Janmi jong hadriu trik Rymphang ada cara pusau lalap ya kamet yam jong ba Marshall Marwen ubala syak tep im ha kajing tua ka jabo kabala pelang ha Martin. Uba Marshall ula syak tap telep hapok ka jabo naduk ka no phai sngi jong ka lai trik Rymphang ha kapor ba dang ni tam tinjat na Martin. Lawat ya kamet jong u klem sange badai tat haduk ka janmi jong ka hadriu trik balalap ya kamet yap jong u. Hak election ki bala lenno la yo i ba ki kertong ni ki seng san Pyrthei ba per. Kila pener kambakla yang kenarin da kaba parwa ni pasha ki hakirin san kenang makin laban kring beriu syakajing lang kejongki Henry minta kekenti ke Election Commission of India kala penmi da kajing maham ka bating bakinu kiseng ni ki kertong kim laban pener kam ki kenarin hakajing lab election ni hakirali election kejongki kala khang persya bakim bet ban pener kam ki kena kum kinong sam kot lengkedom kinong tak poster ni ban perta shongshit election labtha ya barok ki seng san Pyrthei baki dei ban but renti kat kum ka Child Labour Prohibition and Regulation Act 1986 ya ka bala pen bet thamai deng ba ka Child Labour Prohibition Regulation Amendment Act 2016 La Ibor haki District Election Officer and Returning Officer bakin pet bha ya kani baladalap badan ka jingpen ken ya kate ka an haki chaka baki pen kingan haka jing sha pen stom hadin balayo jing tep ka batikna ya ka jing ya nanti jang kinong hi drugs haka than polo ki pulit ka pasture beat house kila pen up shrip yaki bad haka step joka riotrik Rymphang arajar apsa kila yo bad yaki haka jing king lat law mali ki pulit kila yo bat ya kali kabadan yo registration number AS not iway 80 not pra bat ya ka scooty kabadan yo registration number ML not san R pra R kandai lai napok kali kila yo ban kem arngut kishikurim bat hapok kali udan lang ukun chongki ubadang rit badang hapok ka khat pras nem karta hakajing talasi nakamet chongki lalap ya kitendong baju tap drugs kinong di drugs kawat bat ki pat ki tiar kitar nyawut ki brio kilayap bat bunut kila mensau namar ka jimpulu jong ka wai ka karkhanash na bom pataka ha Harda district jong ka Madhya Pradesh ki pulit ba kinong song shnong la yo bat plat em bunut ki brio ki basa marjan bat ka ni ka karkhana kidan kumba shispa tli ki yeng brio hajan jong ka ni ka karkhana ki arngut ki shikurum haringkat karyam yatho la rakhi ya ka jingdap khan nyo snem ka jingyatho jongki Hakawai na kazaka kabajabo bha ha agra kabadan ha Jylla Uttar Pradesh. Kini baro angun kila riambha yaladi kum ki nong lek kurim barhajan jongki kidon kinong song shnong ki bara plakat ki badan ki jingtho ba kimtre man tap vote lada ka sarkar kamshna bha ya ka surong bat ya kanala ha katikathan. Ka jingra ki jongki ha kani ka rukom kalong man pin isha ka sarkar ya ka jingsa adin jong katikathan. Ka Karnataka High Court kala dan kuna shipau hajar tingka yang menteri ramba ka Karnataka Siddaramaiah bat ki wei pat kinong yalam jong ka seng Congress namar ba kala mi ka jingdheng kali ka bajur hakapor ba ki pelong jingki house nem ar hajar arpuar ka seng Congress na Karnataka kala pin kre ban let pelong jingki Delhi man pin pau ya ka jing persha halo ka jing ai bha ka sarkar pedeng ya ka te ka Jylla Menteri ramba Siddaramaiah ulat ho da ka shithi Shaki Menteri Sarkar, ki MP jong ka Lok Sabha bat Rajya Sabha, bakin wan banyashim bentalang ha kate ka jingyaki. Ka Congress kala akarteng ya kate ka jingyaki kum ka chalo Delhi. Ka seng Congress kala keno baka Sarkar pedeng kala set ya kapisa jong ka Karnataka, kabla jankot syaka arlak klur tingka. Ka Enforcement Directorate kala lejman kendra haki babun ki jaka ha West Bengal namar ba kala mi ka jing keno baka don ka jing penan kam bakla ya kapisa jong ka scheme shis pasngi ka ED kala lejman kendra hadin bakla yo ya ka kaipot baki don kinong tre sarkar bat ki politician ki ba penan kam bakla ya kapisa jong ka scheme shis pasngi da ka ba penmi ya ki job card ki bathong Usembut Menteri Ramba jong ka Jylla Uttar Pradesh ba pedru ya katnat ka koi ka khia Upradesh pathak ulaong baka sarkar kan be kamno yak nyospa nyopsangut ki doktor ki bamjuan tretikna ulaong baka sarkar kala penbiang lut yak jingdan kam baro ndre ki doktor kim jule cha hospital ki dawai ru kim biang ber ki machine ru bun ki bam trekam President jong ka Maldives Muhammad Muizu ula ajing ken antad ba mentau snem kila ban poi ar million ngut kinong wan jngo kai Pyrthei ki ban wan sha Maldives Ula kren yakani hakajing jing kren jong u kumu president hakas ngisdang jong kador bar thawan hakate kari. Ula ong baka sarkar kan tei sa arphotelik resort
kiba arhajar praspa arpunyo tili kijingtia bat pensuk shu ikitoris kiba wan nabari. House nam aja apulai kidon iwei point pra million ngut kitoris kiba lawan menjengok ka ya kajing itenat jong ka Maldives. Ka United Kingdom kan bishar benia yang mentah ya kajing pendrung haki jaka puli ba per ya kisamla puli kiba wan nabari. Namar ba ka dan kajing keno ba ka rukom ajing shakri ka long ka bem ya hap dor setia habayanu jor ba kajing si ko jongki hakador ka bahe. Ya kani en bishar benia da ka universities UK ka ba mikman ya ki Shispa Southholt University. Kisamla puli bari ki ba bun ha UK ki di kinong India ba ki dan kumbalai laktam ki barangwan mentah usnam. Kaying siem jong kabilat na Buckingham Palace kala penbena ba usiem u King Charles ulayo ya kajing pang cancer hendai kimshim la batai kajing pang cancer ayu usiem ulayo. La penbena ya kani hadien baladap banle ya bun tadi kites. Kaying siem kala pentip ru ba usiem ukwa daladehi ban penbena syaki ba udon ya kajing pang cancer kenang baki Khubor hamsaya kinam sapriang kulmar syapang kajing pang jong u. Ki doktor kila batha ya u ba umpat long banyakendu ikipat ba Hendrai ula menteri kam na office kumbau jule man lakasngi. Kajingya brio ha Gaza Strip nadu baka Israel ka sedang menher thama yaki Hamas hadu menta kalapoi syaka arpunyo hajar sauspa nyapu prangun. Kiba mensau kidon hadu hendru hajar praspa laipusan ngun. Ka Israel ka sedang menher thama ha Gaza hadien baki Hamas kila her thama kensan yaki Israel haga nyauterik urisau ar hajar arpulai. Kishipai jong ka United States ba United Kingdom kila kerwit biang ya ketem jong kile anak Houthi ha Yemen. Ka US Central Command kala kam bagi sipai US kila yo ban siat penpera ya ki artili ki kali thama jong ki Houthi ha Yemen. Kala mi ke jingkin an ha pedeng ka US bat kile anak Houthi dei namar ba kile anak Houthi kila her thama ya ki jahat ki tiar ha Red Sea. Permanent representatives jong ka Myanmar sa United Nation ulapan jingaram na ka Security Council na Kylleng kiri ke Pyrthei man nambaro kitanat jong ka United Nation bakin penkut no ya ka jingsen syar sipai ha Myanmar ka balayat mentala laisnem kenti. Ulapan sengau hakiran san ba per ya ka jing bakin nong Myanmar ya kendu hadin bagi sipai kila kurup ya ka borsen syar ha Myanmar. Ulakar pat ya ka UN bakan de AA no man penkut ya ka jingsen syar don bor ki sipai. Ka Yemen kala penbena bakala thung da menteri rong ba adu batmai ban pet ya ka sensyar ka khadar ha ka tekeri. Ka Yemen kala thung da Ahmed Awad bin Mubarak kadba menteri rong ba adu berem Umain Abdul Malik la thung kum unong ai buit jong president. Ubin Mubarak udai menteri korbari berem jong ka Yemen udai ru babat bun ki kam ha ka kerdan ka bahe. Udai uwe ni kinong yalam ubala syara borteng hakile no Houthi. Kathong benengkong ba Mubarak ubu hakman kadai ban penduk jat yaki kam le no ba dukur patru ya ka European Union bahkan itu no yaki Houthi kum giseng le no. Secretary General jong ka United Nation Antonio Guterres ulathung ya ka menteri korbari berim jong ka France ka Catherine Colonna bahkan tokit benia halo ka jing syak no jong ka UN Relief and Works Agency lani ka UNRWA ka badan ha Palestine. Ka Catherine kan yalam ya ka jing tokit harengkan kilai tadi ki kenhun wat benia bakin tokit bin tabin la ka deine em ka jing shisha kumbala kenno ya ka UNRWA ka badan ha Palestine. Ka Catherine baka kenhun kin sedang ya ka jing tokit nado ka khatsau tri Rymphang bala aipor bakin penbiang ya ka kaipot hau benai leber bakin wanra ya ka kaipot ka bapura hau benai ya yong. Ka Catherine kan yatrelang bat ka Raoul Wallenberg Institute ka bana Sweden, ka Christian Michelin Institute ka bana Norway, bat ka Danish Institute for Human Rights. Ka Iran kala maham lepa bakam salya bat penibor ya ka United States, lada ka US kan tangyay biteng ban muslia hapa uput usam jongka. Ka US ka klem granshai la ka tampu ne em hapa uput usam jongka Iran. Hendrai National Security Advisor jong ka White House, Jake Sullivan ulaong baka US kan dangyay biteng ban kerwit ting haktem jong kile no kibayo jingkershan na ka Iran ka badan ha Syria bat Iraq. Halo ka jingberngem ka Iran ban kerwit kala Jake ulaong balada ka Iran ka kwa ban penibor ya ka US kan sayoi ya ka jingklan jong ka US. Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mentasni. Kublai.